Daki sepangut ki pai ba nong shong shnong ki bana clearian bat na ki shnong ba marjan kilai wan ban sim dawai bat le ye ka medical check up ka bomdon kam ban siu pisa ha ka program sam dawai e balakot penlong daka kasi student union East Jainte Hill district henin ha cleariat west community hall habakren ko mo kongsan umentri ke sarkar jila uba kermen chila ubade unong mi ikmat ka than ulapan paw ko jing songo ye ka kanhon jang ki doctors bat ki nurse ki bana downtown hospital bat kum joru ye ka KSU East Jainte Hill district ki blashim yakum gani ke sinjam ka barat ba hapo ka district ulapan paw ru ba hadin bala khangdam no da ka national green tribunal manti ye udawyong kalalong ka jing man khia ka bajo shisha ye ki pa ba jong ka district ka balakta ye ka kamai ka ji ha ka yo ka kot bat hateng ki pa ba kimdon pisa satya wat ban the tang ye ki dawai ru ulong ru bana kalyang jung ukum unong mi khmat unyai don hasanda bat kaseng kumjo ru bat ki pa ba hakinu ki jing e kawai ke jingmen toy bakong san bagi pai ba ki bawan sim dawai ki yo kadai baki yo ye ki kats ki bakerpang ki bana downtown hospital Assam balada ki lej ban sim dawai ni pha sumar hakate ka hospital on penduna dor ye ki haru 10% na ka dor baki dei ban siu ka badai ka bai dawai bat jakasa nakaliang ki pai ba ki lapan paw ye ka jing songo ye ka KSU East Jainte Hill district ka barapan long yakum ka ne ka program ka budon jingmut bat ong ru ba ka program ka long ka bajom bat ki pai ba ki ai ki jingkit bok kit riang ye ka seng bakan nang ki usha prang na ka por shakpor ban nang la shushu ban ai ka jing shakri ya ki pai ba salonsa te mtagasngi nakaliang jong ka KSU East Jainte Hill district unit hadin ba ngilayo ban pendep ye ka ne ka free health check up ka jing ya trailang rangkat bat ka downtown hospital goti kadkum ga jinglap jongi bakum jingyo ijongi kalong ka bayaj bay ranti bat ngasngo ban panpau kawai ba lese nagaliang jongi yamla ban biang nong sedong mar kadai ga sen ka banengkong te ngi garpat ngi kantu ka pai ba bakinam thau ya kanega jing ye kanega sen jam ka bangi sim dagasngi kadai ka senjam ka banengkong nakaliang jingi kaseng bat ngi khmi lenti ba nang nis khmat ka nakaliang kaseng ka nang yo susu kum gini gelat ha ka ba ngindang ai ka jing sakri bu pura sopat ba ka than bat kum bangi tip hi ka koi ka khya ka dai ka wei ka spa ba namar dada ngimla ban don ka koi ka khya ka ba biang inam la ro ban le ikam trek ikam ki jam jongi te nakaliang jongi ngi sngoba ban panmap ngi pai ba la don gono go jing bakra liang jongi te hakani ka poru nakaliang jongga downtown hospital gohati kala isu ye ini ikat kabalong ikat namenta ki pai ba ki bala wan ban sim dawai hakani gasngi kabalong kabala ban ai discount ya ki nong pang ki balaj hagatega hospital hagaba kila ban outdoor hado si 4% discount bat ki yoru ya ka accommodation kata ka jakasa bakum joru nam tagi dawai ba kalong 10% ke discount te ngi gentu yagi pai ba kindang radon kum gini gi program kin sim ya ka kabuk siar bakin wan khmat ban sim ya gani ka kabuk siar ka ba don kame namta upai ba jong ka than East Jainte Hill district menta gasni itarik panai bandriu ngi pelong ya gani ka free stock akani district jongi na benta bin ai ka jingirap ya dijuk besok ya ki pai ba jong district ni borang kowe kucu kopor ni ai kumlei hamtam ya ki doktor ki bawan na kita downtown rengkat ka jingi trailang bat ki isu de ngina kaliang ngasing nyimdo nei ni ai tang na kane ka jingi rap skobha ya ki pai ba di bar kucu kopor mentang sing de tangga sedang di nang nei sikmat minsa sang biang nasi keren ya ki doktor dalam bala sewan rak biang sacisen tangkatahi ni ai kumlei ki doktor bat pai ba hi ki ba wan mentang sui bat kumju ru ya ki nong yalam jong ka KSU East Jainte Hill district
naduk kinong yalam di membar di boya senran lang mentang si bat kumjo ya di press di media. Publish. Nga gajing mentoy yo hagan niga free check up. Uban na tende ini na lumenta kan niga check up ko yung haki doktor gay ni. Gajing mentoy wo nga yo wa ki batay ki yang ngakate onggi kini kicitong yung pi tahap lain ni haki ni ki doktor urologist. Ongo em ki mo hasilong to onggi oho ini janji chem ki hagoti. Tes nyawa sau subha man em gajing mentoy yang man yo organik gajing che. Haki ni kiwi ki benta wa kini gajing stom yung ngagi wo ngada batay yakin tu onggi nga haplay che kini ki doktor yo kata gajing sumar gajing batay ko biang cucu. Ti ihi ki yang ala idawai ini ki cicai